Yero itrai. Hallelujah. Para bangai biek. Hakan ka por ka bakanta. Ka kubor ka bamunsim jong try ai. Ya ka bangan yo ban sam ha pedeng jong pi. Ya ka bangan yo ban pensnyau ha pedeng jong pi. Wai puai baro jang ka por ka bakanta. U Jisu u try jongi. U belai jongi. U sim jongai jong pi. U kenrat jongai jong pi. U bakrau u badan bor. U ong kum ne. U kren kum ne. U yathu kum ne. U pensnyau. The way po way was shashkor. Kum ne u ong. Uno. U basnyau sliang. Uno. U batrang. Uno. U batngan. U Jisu. Dia katakan jing ke jengku. Dia katakan jing isnai ke jengku. Dia katakan jing sengau lem ke jengku. U ong kum ne. Ai ba unwan hanga. U Jisu u i yang u i ya pi. U ong kum ne. Lada pi dan kam jing yarap. Lada ka jing em ka jenga, lada ka jing em ka jong pi. Pikwa u Jisu unia rap ye fi. Pikwa ke jing rap na u belai. Pikwa ke jing rap na u belai. Pisliang. Pitngan. Pitrang. Ye ke jing rap na u try Jisu Christ. U Jisu angkum ni. To wan. Daladi. Wan deka donot. Wan nado ka mensiap. Wan deka babu jingkerman. Wan deka ba IT lot. Wan deka ba syangya lot. How try Jesus Christ. Pin yo. Pin syam. Pin yo i. Ki jinyarap. Kan wan na uta. Ubak hot ya pi. Uban ya rap ya pi. Ulang utrai Jesus Christ. Ubelai angkum ne. Pi ki bapang. Bat ke basyitop. Pi sngau jenjar ke jingpang ke jing syitop. Pi sngau jenjar ke jingpang ke jing syitop. Yo ban ben ke dekat mat jom pi. Shisha. Lada pi sliang shisha. Lada pi terang shisha. Lada pi kawa shisha. Ban yo jing pen kia. Ban yo pediang ke jing pen kia. Jisu u ongkum ne. Ai ba unwan hana. Ngaya weri pi. Nadu kilong kpa kilong kemi ki kon samla kan tebat shenrang. Wai po wai jong kan ka por ke baganta. Ki bapang bat ke basyito. Wan de ka donon. Wan nadu ka mensir. Wan de ka bangek. Wan de ka basyangya lot. Wan de ka ba IT lot. Wan de ka berat lot. How try Jesus Christ. How belai om dan ka pamlang. How belai barok kilong ke balang. Ulah ban pen kiak ye pi. Pin yo te ki kambak ke jong belai. Pin yo i ke jing pen kiak. Ka keti ke bakrau ke jong belai. Ka keti ke bahas bun ke jong try. Bun le ki kam ke bakrau ke jong. Ha ka jing ke jong pi. Jisu angkum ne. Uno basnyau sliang. Uno ubat terang shisha. Uno ubat tengan. Ai ba unwan daladi. Hanga ong try Jisu. Lada piyo i baga jing em jong fi. Pi mat jing a. Pi syam jing a. Pi kenduk jing a. Pi kwa ban job iki jing a. Mano balak ban yarap ifi. Mano balak ban kersyan pi ban job ike jing
like no tang da uneke ublay u jisu ulong bakloy ban ya rap efi ulong bakloy ban kershan efi ulong bakloy ban ai bor efi ubakloy ban pensyait bor ini bagin job dikejina try ang ladapi terang shisha ladapi seliang shisha ladapi tengan shisha ban job ikejina ai ba unwan tuan hagi kejat ke jong Yesus hoi na pedeng jong pi ki babun pi pak duai pi saram pi siau kurmar jingmot pi siau kurmar jingmot ye ka ram bat pi siau kia mense pi siau jenjar mense namar ka jing em jong pi pidan hapedeng kata ka jing saram pidan hapedeng kata ka jing kitra ngaong ipi ne ka por ba menta lada pi terang shisha lada pi seliang shisha lada pi kawa shisha ban light na ka ram ubala ban ya rap ye fi ubala ban pelilat pelinti ye fi dai tang ublai ken dai tang utrai dai tang ujisu tu jisu angkum ne uno ubas ngau sliang ban yo jingarap lene bon yarap ye fi uno batra ubat ngan ai bon wan un yo pediang ye kata jingkwa ka do no ke jang na ong ipi ki jingkwa ka do not ka jong pi ki jingkwa ka do not ka jong pi barok ki download hau belai barok ki download hau belai u belai lada pi wan de ka do not naduk ke mensip de ka ba IT lot de ka ba syanya lot de ka berat lot hau kejat ki ba kentang ki ba khoi jago ki jingkwa ka do not jong pi pinyo ka jubab haleluya ya ro itra ha ketika por ba menta ngaong ipi laradon ka ketin jong blai hajan jong pi sim mentalang bat nga ketika por ban ya pulilang ban snga ban shashkor kumno jisu kren ini lang ba ka ketin ke jong ka bentana ka ketin ke jong blai naga gospel jong uyonis nyau kalanong ka dekat ka ba live nyau kini ki kintin kini ki kitien la kerendau try jongi la kerendau belai jongi la kerendau jisu shashkor pendon kam ya la ka jong iskor dan yo sngau ini ka kitien ka jong try ong kum neu jisu te hakasngi ka bakatu kasngi ka bakrau jang ka jing khawainya ujisu la yen bat ula perta uda ong lada uno ro usngau sliang ai ba unwan hanga ba undi ro ba un yo pediang ro ba un syam ro ya kata ka jing jak sliang ya ro itrai ujisu ukren ni kintin ukren kini kintin kena kena ketien ke jom belai ukren syapang umen simakoi ukren syapang ke jing trai ke jom men simakoi haki sngi ke bakatu ukren syapang umen simakoi ukren syapang ke jing trai ke jom men simakoi haki sngi ke bakatu haki ya ke bakatu haki por ke bakatu syapang ki sngi ke bakatu syapang ki por ke bakatu ke ya ke bakatu ika jing trai ke jom men simakoi pila yok tiap pila sngaw thu pila yok tiap pila sngaw thu syapang kena ada itu lupa nado jawel
Ado ki kam ki apostol. Ki si bakat do. Ka jing tray ka jo mensim koi. Halor ka dok baro. Ko ki banget ki jong belai. Ko ki basus pa ki jong belai. Ko ki ba eat ki jong try. Ki khôn ki jong belai. Nga ong i pi kum ne. Jisu ong kum ne. Ka day ya pi. Ka day ya nga. Ka day ya ni. Ban sliang. Ban terang. Ban tengan. Ya kata kabor ka jong mensim koi. Ni di ban sliang ye ka jing ketak ka jong mensim koi. Nga ong i pi. Ki banget ki jong belai. Ni di ban mat. Ye ka jing ketak ka jong mensim koi. Pedi ban mat ye ka jing tray ka jong mensim koi. Pedi ban mat ye ka ding ka jong mensim koi. Ni di ban mat ye kita ki sok ke jong mensim koi. Ku bau Jisu to pediang yo mensim koi. Kom nong in syam ye kan. Lam de pin terang, lam de pin sliang. Lam de pin tengan. Suk utau bertengan. Suk utau berseliang. Suk utau berdan kam. Petrus song Jan da pilih yok mat shisha. Tang kiba mat shisha. Tang kiba mat shisha. Kin siau stop tik kena. Nga ong ipi. La dengi long kiba ngek. La de pilong kita kiba ngek. Hoi pilih i la di. Pi ngek yo belai. Tang ba. La de pimpat yok pediang yo mensim koi. La de pimpat yok mat ika jing tray ke jo mensim koi. La de pimpat yok mat ika ding ke jo mensim koi. La de pimpat yok mat ika ka jing tray ke jo mensim koi. La de pimpat yok mat ika jing ai ke jo mensim koi. Pimpat yok pediang ke jing ai ke jo mensim koi. La de pimpat don ka twai ke jo mensim koi. La de pimpat don ka jing lam ke jo mensim koi. Pimpat siau tu ti kena kata kajing syekri. Ha kaduk kat no ka kordor. Tang ki ba mat. Kin siau tu. Kimpat mat yo mensim koi. Ki syekri yo try. Tang ha katawan pendap iki rukom. Tang ha kitawan pendap iki ta ka rukom. Pendap iki ta kiniam. Kamdon haki kata kajing syekri ke bakan jaman sim. Ki breu ba syakri boleh dekat donut nado ke mensim. Ki breu ke kanja mensim. Ki breu ke baliok dia. Ki baliok pedia. Ia jing ai ke jong mensim. Ki bajingi para bor. Haga takwai ke jong mensim ko. Ki badon haga jing alam ke jong mensim ko. Ki ba im haga jing alam ke jong mensim ko. Kiba kongo haka jingalam ga jong mensim ko. Kiba ya de ga jingalam ga jong mensim ko. Mensim jong blai om dei tang ka ba unialam. Udai hikai. Ya ngai pi. Ngai wer pi. Tolong ki breu ke bakan jam mensim. Ngem de ban long ki breu ke bakan jado. Ai bangin long ki breu ke bakan jam mensim. Kiba i yo try na do ka do not na do ke mensim. Kiba syakri yo try de kata kajing yo belai. Ki breu bela mat yo try. Ha bagi syakri yo try ki syakri de kata kajing yo belai. Ki syakri de kata ba ai lut la ka donut. Da ka bagi ai la ka jing. Da ka bagi ai lut syo belai. Kajing breu ba syakri yo try. De ka donut naduk ke mensim. Syekri dia kata kajing yo try. Ki terang ki seliang. Ki tengan. Yo belai. Ki terang ne am yo belai. Ki seliang ne am yo belai. Ujisu la de pi terang yo belai. La de pi seliang shisha.
lada pi tengan shisha pin syam yo belai lada pi wani ki jahat ki jong ai pendam mi lada ki jahat ki jong uno mesnyau seliang uno materang jisu wong ai bun wan hanga kau jaru basliang tuan sikiwa bagem un syam me ka jing jasliang un syam me ka jing tengan un syam me ka jing sok un syam me ka jing hon ya ro it right hallelujah kano ka jing don kam ka jing em jong pi lada pi terang shisha lada pi sliang shisha bau jisu unia rap ya kita jidon kam ka jing em jong pi wan dala deu jisu wan hau belai ublai ulong ba i epi uba keloi bani rap epi kaneka kubor ngawan roh ban pensiau ban ya tu apren jong pi ublen ker khoi pi para bangai bi tungine duai nam tang jong pi try jisu ya rap ike long kapa ya rap ike long kami ya rap ike kon samla kan tebat cenrang ke hap ke baren ke bas ngap ke bas syakor ini ke kubor jong me ker khoi ki ko try penio ai ga donot jong ki penio ai ga mensip jong ki ke bat terang bat ke bas liang shisha ke badan kamu ke jingarap na me ablai ai bikin long ki beri bat terang bat ke bas liang ya me kin sliang ya me kin sliang kin tengan ban syakri ya me ker khoi ki ablai jonga ker khoi jisu ki ya rap belai ki isnai belai ki kapor ke badang sak baro nga IT metro nami ablai ke depan kini baro kertem jisu amen ublai jangan jingsok ublai jangan jingkamen unda ker khoi pi para bagai pi nyanda sei kendo hawai pat kapor nam ta kapuram